Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingyak hi kabajur kalami hagi jaka kabalasya yakijat benriu meitei bat chin kuki banyat banyeng Manipur hadin kajing betha ka sarkar pedeng bagi patba kinyo banyat lait lut pedeng ki than lum bat them jong gati kejela kabasdang naduk menta kasni kajing long jingman kalanang jur syu namar bagi bor pahara kila sya penthut hakijat benriu chin kuki kiba persyang ban khanglat banyat haga surok ba hajan kangpok pi kiba kwa bakan omdan kajing yai lait lut tak hadu bana pen urlong ya gajing dawa jongki banwan ra la gajong gajing senshar ha kate gejela le thu baki jat benriu meitei ki le thu baki briu ki bade na jat benriu chin kuki kila bat ru ya ki tiar ban pentiang ya ki nong shong shnong bat kila berngem ru ban yat na kate ka surok ba kumta kila kerpat ban lei e mardor ya gajing syak hang linti jongki kinong yalam pat ba kila kentui ki bor senshar ban shim khya persha ya ki tu ki ba khang linti bat ban kem kita kinong yalam jongki ki ba penmi ya kajing kenat ki bor pahara kidang teng ban buat dien bahai kajing long jingman dak ba bu shu ki sipai ban yada na kajing kenat ka ba khamjur ki bor bahalor kimpat penmi ya kajing penbena ka ba shai halor ka te jingja hendai ki tolong ku bor na ka than ki yatho ba kajing persyang kidang ya chakmat ban penbet biang ya kajing sok ha ka te ka than ka kuki zo council hanin ka sngi kala persya e kajing thmu jong ka sarkar pedeng ban yai lai lut ha pedeng ki than luom bat penthor jong ka te ka jela dak ba ong ba ansha tang la dadon ki kam ki badan kam e ki dor ki pen i ki kali pahara ki braya lam lingba ka linti bala syakhang ka badan ha district kangpok pi ka bajingai 100 kilometer na kadong ba jong ka jela Imphal kadu ganingot ki kenthe na ki jat benriu kuki ki bala persyang ban khanglat ban yat na ka te ka surok ba ki la mensaw haba ki bor pahara ki la bom la thi yaki ka sarkar India kala penbena ba omdei bandan kanu ka pakhang surok hang nu ru nadu ka phratari ulaber ka te ka jela hadin bala penjari da ka jingsen shar president hadin ka jinghyar shukino umintri rangba ka jela UN Biren Singh ka jingyakan at kalami hakikatu kani ki jaka basyong ki kuki Manipur ki dor bala palat de ki nong shong shnong ki pen i ki nong yakhi ba ki kawang mau ki kali ki thangru ki tayar kali dan ki bala kran ben ki bor pahara bat ki la perta yaki bakin phai den no